ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngin ïa sdang ka Mass Bakhuid na ka nombar 93. Na ka nombar 93. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. U la jop ïa ka jingïap, ïa u khun langbrot Paska, Khristan ïaroh, ainguh jingkñia. U Khrist u khun langbrot, lui lui la ki langbrot u siew kuna. Ban pynïasuk bad la u Kpa. Alleluia, alleluia, Jisu Khrist u la mihpat. U la jop ïa ka jingïap. To ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, na ka bynta ka jingkyrkhu ka jong u. Ba ngin nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi ha U Trai. Ba ngin duwai na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki exam. Ngi duwai na ka bynta kiba ap ïa ka result. Ai ka bor U Trai khnang treikam halor jong ngi baroh lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi baroh. Katba ngi dang pynkhreh na ka bynta ka sngi burom Pentekost, to ngin long kiba laitluid na baroh ki jingtei jingkhum na ki pop ki sang jong ngi. Ngin nang thrang ïa ka jingkhuid ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngin nang ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong na ki Kam jong ki Apostol. U Paulus bakhuid u la leit sha Athens bad u la kren shaphang U Blei bym ïohi bad ki la kyntait ïa u. Bunsien haba ngim kren ïa ka jingshisha bad haba ngim kren shaphang U Jisu, ka la don ka jingkyntait. U Trai u khot ïa ngi ban long ki sakhi na ka bynta jong u. To ngin sangeh shipor ba U Trai un pynlong ïa ngi kiba sakhi na ka bynta ka jingkhuid. Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ki pop jong ngi, pyllait lut ïa ngi na ki jingsniew baroh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la pop shibun eh da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlaiñ, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingïaid ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu shimet shimet jong ngi. Ko Pa, U Blei uba im, to ai ha ka jingmihpat U Jisu kan pyndap ïa ngi da ka jingkmen. To ïarap ïa ngi ban phla ïa ka jingngeit ha u lyngba ka jingim Khristan bashisha. Ngi pan ïa kane lyngba U Jisu Khrist U Khun jong me, U Trai jong ngi, uba im bad uba synshar bad me, lem bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Jingpule na ki Kam jong ki Apostol. Ki briew kiba la ïalam ïa u Paulus ki la leit lang bad u shaduh Athens. Nangta ki la leit phai sha Beria. Ki da rah jingbthah na u Paulus ba u Silas bad u Timotheus kin wan kloi katba lah sha u. U Paulus u la ïeng hapdeng ka Areopagus bad u la ong, Ko rangbah Athens, nga la ïohi ba phi long kiba shongshit niam shibun. Naba haba nga ïaid sharum shaneng ka nongbah jong phi, bad nga peit ïa ki jaka mane blei jong phi, nga la lap wat ka duwan ha kaba la thoh, Ha U Blei Bym Ithuh. Te ïa kaba phi mane khlem ithuh, ïa kata keiñ nga wan pynbna ha phi. U Blei uba la thaw ïa ka pyrthei bad ïa kiei kiei kiba don ha ka, u long u Kynrad jong ka bneng bad ka khyndew, bad um shong ha ki ïing blei ba thaw ki briew. Um donkam ïa ka jingshakri jong ki briew, la kumba u kyrduh ei ei, naba dei ma u uba ai jingim bad mynsiem bad ïa kiei kiei baroh ha ki briew. Na uwei u briew u la thaw ïa ki jait briew baroh, bad u la pynshong ïa ki satlak ka pyrthei. Ma u hi u la buh lypa ïa ki aïom ba thikna, bad ïa ki pud jong ki jaka ha kiba kin shong. U la leh ïa kane khnang ba kin dup wad ïa u, la kumno kumno da kaba trei sha u, bad ba kin dup lap ïa u, la U Blei um jngai na uno uno na ngi. Ha u ngi im, ngi khih bad ngi long, kumba thoh u myllung jong phi, namar ngi long ki khun jong u. Kumta, haba ngi long ki khun jong U Blei, ngim dei ban tharai ba ka jinglong Blei ka long kaei re kaei kaba kum ka dur ksiar ne rupa ne maw, ba la pynwandur da ka jingstad bad ka buit u briew. U Blei um shym da pyrwa eh ïa ki juk haba ki briew kim shym tip. Hynrei mynta u hukum ïa ki briew baroh kylleng sawdong ban kylla kaba mut. U la da buh ka sngi ha kaba un sa bishar ïa ka pyrthei baroh kawei da ka hok, da u briew ba u la jied. U la ai ka sabut shaphang kane ha ki briew baroh da kaba pynmihpat ïa uta u briew na ka jingïap. Haba ki la ïohsngew ïa u Paulus ba u kren shaphang ka jingmihpat jong kiba ïap, don kiba la rkhie beiñ ïa u, hynrei don kiba la ong, ngi kwah ban dang ïohsngew shuh shuh shaphang kane. Bad kumta u Paulus u la mih na kata ka jingïalang. Don ki briew kiba la ïasoh bad u bad ki la ngeit. Hapdeng kine la don u Dionisius, u u dkhot ka Areopagus, kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Damaris, bad sa kiwei kiwei de. Hadien kane, u Paulus u la mih na Athens bad u la leit sha Korinth. Ka ktien jong U Trai. Shim na ka Salm 148, nambar 869. Ïaroh ïa U Trai na ki bneng, ïaroh ïa U Trai na ki lyoh. Ïaroh ïa U Trai phi angel, ïaroh ïa U Trai paid baroh. Ïaroh ko sngi ko bnai, ïaroh phi ki kur phyrnai. Ïaroh na bajrong tam ki bneng, ïaroh phi ki um ka suiñ bneng. Kyrteng U Trai pynïaroh, jingthaw jong U Trai phi baroh. Ïa phi u buh u la thaw, bad aiñ bad kanun bym lah law. Ïaroh ïa U Trai pyrthei, duriaw ba ïting shyrkhei. Ïaroh phi ko ding, phi ko phria, jingthaw phi ko ïor bad u tam. Ïaroh lyngba phi baroh, ding ba phi kedar bad ding soh. Ïaroh jynri kiba pher, phi mrad kiba par bad ba her. Ïaroh phi sim kyrtei bynriew, to ïaroh ïa U Blei. Samla ba shynrang bad kynthei, tymmen bad khynnah, rwai ïa U Blei. Ïaroh kyrteng ba marwei, ka dap ïa ka bneng bad pyrthei. Khun jong U Blei wan baroh, Israel tur hajan ban ïaroh. Ïaroh ïa u Kpa Nongthaw, ïa u Khun ruh ïa ngi pynkhraw. Mynsiem bad myntiem ngin kyrkhu ïa rwai la ka dei la ka nguh. Alleluia, alleluia, alleluia. Lada phi la mihpat lem bad U Khrist, to wad ïa kiei kiei ba haneng shaba U Khrist u don, u shong ha ka kamon U Kpa. Alleluia, alleluia, alleluia. don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. Nga dang don shibun ban ïathuh ha phi, hynrei phim lah ban shah mynta. Ynda U Mynsiem ka jingshisha un wan, un sa ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh. Un ym kren na lade hi, hynrei un kren ïa kata kaba u ïohsngew, bad un ïathuh ha phi ïa kiei kiei kiban sa wan. Un pyndon burom ïa nga, naba kata kaba u ïathuh ha phi u la shim na ka jong nga. Baroh kat kaba u Kpa u don ka long ka jong nga. Na kane ka daw nga la ong ba U Mynsiem un shim na ka jong nga bad un ïathuh ha phi. Ka Gospel jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Katba nang jan bad ka sngi burom Pentekost, ngi nang ïohsngew na ka Gospel kaba ïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Bad ha ka Gospel mynta ka sngi ngi dang ïohsngew shaphang ka jingïadei jong U Mynsiem bad U Blei U Kpa bad U Jisu Khrist. Dei lyngba ka jingïalam jong U Mynsiem Bakhuid ngi lah ban leh ïa ki kam babun ha ka jingim ka jong ngi. Ngi ïohsngew ha ka Kam jong ki Apostol, u Paulus Bakhuid u la poi sha Athens. Bad dei U Mynsiem Bakhuid u la ïalam ïa u sha Athens ha Greece. Hynrei kaei kaba la jia, haba u Paulus Bakhuid u ïohi ïa ka jingstad jong ka Athens, namar ka thaiñ Athens ka long ka jaka jong ki bastad. Bad dei na Athens ka mih bun jait ki philosophy, bad kumjuh ruh ïa ki stad pyrkhat kum Socrates, kum Plato, kum Aristotle, bad kumta ter ter. Bad u Paulus Bakhuid ïa lade ruh u long u bastad. Bad ma u ruh u la pule bad u la pyrkhat sani ïa bun jait ki philosophy. Kaei kaba jia ha u? Haba u la poi sha Athens, ha ka jaka ban ïalam, shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, u la kohnguh ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong u, u la kohnguh ïa ka philosophy ba u don, bad u la sdang ban kren katkum ka jingsngewthuh jong ki briew jong kata ka jaka, bad ha ka jaka ban ïalap ïa U Jisu, u la ïalap ïa ka philosophy. Bad haba u la ïalap ïa ka philosophy, bad u la ong, peit, naduh ka por ba nga wan ïuh kjat ha kane ka jaka nga la ïohi ba phi la thoh ha U Blei ba phim ithuh. Bad nga kwah ban pynithuh ïa phi shaphang uta U Blei. Hynrei kaei kaba la jia, baroh ki nong Athens ki la kharmaw ban lum ban kawang ïa u. Namar kim sngewtynnat satia haba u la kren ïa ka philosophy. Kan jin da la jia aïu lada u la kren puk puk shaphang U Jisu. Um shym la jer kyrteng U Jisu. U la kren, ngan sa pynithuh ïa phi shaphang uwei U Blei uba la mihpat na ki baïap, uei uta? Um shym la kren ïa ka kyndit. Na kata ka daw lada ngi pule shuh shuh ïa ka Kam jong ki Apostol, khamtam eh ïa ka jingïalap jong u sha Korinth, um shym la kren philosophy shuh, u kren shaphang U Blei ha kaba ïalam da U Mynsiem Bakhuid. Kumjuh ruh ha ka shithi banyngkong jong u Paulus Bakhuid sha Korinth, kaba ar ngi ïohi ba, shithi ba ar jong u Paulus Bakhuid sha Korinth ngi ïohi ïa kane ka phang kaba u kren. Ngan ym kren ei ei lait noh shaphang u person jong U Khrist. Haba ngi long ki khun ba shah ïalam da U Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban don kata ka jingïeit kaba palat, kaba ki briew kim lah shuh ban knieh noh na ngi. Bunsien ka don ka jingma ha ka jingim jong ngi, namar ki briew ïa knieh noh ïa ka jingïeit. Ha ka kren ka khana jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ka pyrthei, bunsien ki briew kiba ap tap ki kloi ban knieh noh ïa ka jingïeit jong ngi, namar ngim don ka jingïeit kaba jylliew. Haba ki briew ki kren khana ha ngi, haba ki briew ki kren stad ha ngi, haba ka media ka pynshai bun kiei kiei baroh jong ka jinglong pyrthei, ngi kloi ban ngop ha kata ka jingtynjuh ka jingpynshoi, ha kaban ïeh noh ïa ka jingïeit jong ngi. Hynrei kaei kaba ngi dei ban sngewthuh, ka jingïeit jong ngi ka dei ban shu tied hapoh jong ngi, wat ha khmat ba bun ki jingeh, ngim dei ban long ki khun kiba duh ïa ka jingïeit. Hynrei kaei ka jingma ha kane ka juk kaba mynta? Ka lyer jong ka jingtynjuh, ka lyer jong ka jingpynshoi, ka beh ha kata ka dur kaba kamjur, bad bun ki khun jong kane ka juk ki kyllon ha khmat kum kane ka lyer jong ka jingtynjuh ka jingpynshoi. Bad ka lyer kaei kata ka lyer? Ka lyer jong ka jingsngewbha. Ka lyer kaba khleh bad ka jingïakhai bakla, kaba lah ban rong noh bun ki khun ba lui lui sha ka pop, sha ka jingsniew. Dei na kata ka daw ngi donkam ïa U Mynsiem, U Mynsiem jong U Blei, U Mynsiem jong ka jingshisha, ban ïathuh ïa ngi, ban hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingïadei jong U Blei. Bad dei na kata ka daw U Jisu u la kren, haba U Nongpyntngen un wan, un ïalam ïa ngi sha ka jingshisha kaba pynshong nongrim halor U Blei, halor ka bneng. Bad U Jisu u pyni ha ngi, bad u pynithuh ïa ngi ïa une U Mynsiem Bakhuid, da kaba ong, ma nga bad U Kpa ngi long kajuh, bad ïa kaba don ha nga, yn sa sei noh ban ai noh ïa phi. Kaba mut, kaei kaba U Jisu u don ha u, kaei kaba U Jisu u la ïoh na U Kpa, ka long ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. U person jong U Mynsiem Bakhuid, haba u la wan hiar halor jong U Jisu, U Jisu ka la long U Blei. Haba u person jong U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor ka Maria Theisotti, bad ka bor ba halor tam, ba ha khlieh tam ka kha syrngiew ïa ka Maria Theisotti, ka Maria Theisotti ka kylla long ka kmie jong U Blei. Ka kynthei kaba long kum ba ki kynthei jong ka pyrthei, ka la ïoh ïa ka bor kaba kyrpang, haba ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ka la wan hiar halor jong ka. Bad ka la kylla long ka kmie jong U Blei. Ka kynthei nongkyndong ka la ïoh ïa kane ka bor, dei namar kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid kaba la wan hiar, namar U Blei u la ai ïa kaba u don, bad u la ai noh ha ka Maria Theisotti, bad hapoh ka kpoh jong ka Maria Theisotti ka la ïoh ïa ka dur ka dar jong U Blei, bad u long U Jisu. Mynta U Jisu u ong, ïa kaba nga don, yn sa sei noh, bad yn ai noh ïa phi. Kaba mut, kaei kaba pynlong ïa U Jisu ban shong sah ha kane ka pyrthei, bad khlem duh ïa ka jinglong jong U Blei, ka long ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Mynta U Jisu u ong, ngan ai ïa phi ïa kata kajuh ka bor, khnang ba ngin dup ïoh ïa ka bor bad ka dur jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Khlem kane ka bor, khlem kane ka dur, khlem kane ka jingaiei, ngi long ki briew ba tylli. Khlem kane ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ngin kylla long ki briew ba tylli, khlem ka jingïeit, khlem ka dur U Blei. Bad ngin ym ïasyriem bad U Blei. Bad ngi dei ban ïatrei shitom man ka khyllipmat ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup long kiba ïasyriem bad U Blei. Ka jingkhot jong nga bad jong phi ka long ba ngin dup ïasyriem bad U Blei. Haba ngi ïasyriem bad U Blei, ka bor U Blei kan treikam, bad ka bor U Blei kan treikam halor ki jingtlot jong ngi, halor ki jingduna jong ngi, halor ki jingpang jong ngi, halor ki jingsniew baroh kaba bit ïa ngi na kane ka pyrthei kaba sniew. Te na kata ka daw U Jisu u la kular ïa U Mynsiem Bakhuid, namar U Mynsiem Bakhuid u long Mynsiem jong ka jingshisha. Jingshisha kan weng noh, kan rat dyngkong ïa ka jinghikai bakla baroh ka rung ha ngi. Ka jingshisha ka pynkhuid ïa ngi na baroh ka jingbymngeit. Ka jingshisha ka pynkhuid ïa ngi na baroh ki jingtngit kaba bit ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Khlem kane ka bor ngin kylla long ki briew jong ka pyrthei, riew pyrthei khlem U Blei. Bad ka riew pyrthei kin kohnguh ïa ka jinglong jong ka pyrthei. Bad ka jingbuaid tanglang, jingbrai, ka jingawria, bad ka jingbishni, ka jingtharai sniew, ka jingdom, ka jingbitar kan sdang ban synshar ïa ngi. Na kata ka daw, haba ngi peit sawdong jong ngi, ngi lah ban ïohi ïa ki longkpa kiba ngop ha ka jingsniew, ki khun samla kiba la ngop ha ka jingsniew, ïa ki khynnah kiba ngop ha ka jingsniew, ki longkmie kiba ngop ha ka jingsniew, namar ki pyrshang ban im khlem kane ka bor jong ka jingshisha, khlem kane ka bor jong ka Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai ha U Blei, to ngin duwai ha U Jisu ba un dup wanrah halor jong ngi ïa kane ka bor jong ka bneng, bor jong ka jingshisha, khnang ba ka jingshai kan weng noh ïa ka jingdum na ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingkular jong ka Mynsiem Bakhuid. Katba wan hiar halor jong ngi ïa kata ka bor, ngin kylla long ki briew kiba thymmai, kiba isih ïa ka pop, kiba isih ïa ka jingbymkhuid, bad kiba ïeit ïa ka jinglong jong ka bneng, bad ngin kylla long ka jingïabih jong me ko Khrist lem bad u Mynsiem Bakhuid. Ïa ngi ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthoh ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lyndet hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. La ngim kor u puka waiñ, la ngim kor ei ei. Me me lah ban pynkordor da la ka bor Blei. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi. Jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ko Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Pa, to pdiang ïa ka jingai bad ka jingduwai jong ngi. To ai ba kane ka Ïukharist kan map ïa ki pop jong ngi bad kan pynrem ïa ngi ïa ka ding jong ka jingïeit jong me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paska jong ngi la kñia. Namar haba la pynduh ïa ka barim, la thaw thymmai ïa ka pyrthei kaba la jot la phra. Bad ha U Khrist ïa ka jingim bapura la ai biang ha ngi. Namar kata, haba la dap ïa da ka jingkmen Paska, man la ka ri, man la ka jaitbynriew ka risa da ka jingkmen. Bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai bakhlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïa pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Thrang ïa U Mynsiem Bakhuid. Katba U Jisu u kular ïa U Mynsiem Bakhuid, dei U Mynsiem Bakhuid pynkylla ïa une u pop bad ka waiñ sha ka met bad ka snam jong U Khrist. Bad u juh U Mynsiem u lah ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi ruh. U lah ban pynthymmai ïa ngi. U lah ban pynkoit pynkhiah ïa ngi. U lah ban pynshlei ïa ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kin la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u pop, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, Bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki jingpang. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kut, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jong ngi baroh, kumba U Jisu u hikai ïa ngi ba un dup shimti pura ïa ngi, bad un dup pynshlei ïa ngi da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kiew noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kiew noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kiew noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih, uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Da ka jingïeit jingsbun bad jingisynei, ngam thngan shuh ne kwah jyndih ïa jingïeit da nga me la teh sei. Da un nga napoh mawsiang, me pyndap shon ïa ka kuri jong A Blei ko Kpa, A Blei ko Khun, A Blei ko Mynsiem Bakhuid. Ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me, ngi ïeit ïa me naduh ka dohnud. Namar ka jingïeit sbun jong me ka pynlong ïa ngi shi bynta bad kane ka Ïukharist bakhuid. Me la pynkhdang ïa ngi ha ka communion bakhuid. Me la pynshlei ïa ngi da ka met bad ka snam jong me. Ko Jisu ba ïeit, kumba me la kular ïa u Mynsiem Bakhuid, phah ïa u Mynsiem Bakhuid halor jong ngi iwei pa iwei. Ko Jisu, me long U Blei jong ngi, bad me la dap, me la ïasyriem bad U Blei U Kpa. Ko Mynsiem Bakhuid, me long u jingai jong U Blei U Kpa. Ha kane ka khyllipmat, ko Jisu, ngi thrang na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi. Ngi aiti ïa kiba pang kiba shitom. Ngi aiti ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingeh ba bun jait. Ngi aiti ïa ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha mynta ka sngi. Ngi aiti ïa ki khun kiba don ha ki hospital. Ngi aiti ïa ki khun kiba la sakma, kiba im ha ka pop, kiba im ha ka jingbymkhuid, kiba la kyntait noh ïa me namar ka pop kaba ki ïeit. Ko Jisu ba ïeit, pyllait lut ïa baroh ki khun kiba la sakma namar ka pop jong ki. Pyllait lut ïa ki, pynkhuid ïa ki ba kin wan sha ka bor jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun ba don hapdeng ki exam, kiba ap ïa ki result. Ai baroh ki nang ïa jingai ka jingkyrkhu jong me. Te sa halor jong ki baroh ïa ka bor mynta. Jisu, lyngba kane ka Eucharist bakhuid, ai baroh kine ki khun kiba la buh ïa ka jingthmu ha khmat jong me, ki nang ïoh jingseisoh ka jingkyrkhu halor jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Pyllait lut ïa ngi ko Jisu na ki jingpang, na ki jingshitom, na ki pop jong ngi, na ka jingawria jong ngi, na ka jingsngewbha jong ka pyrthei kaba pynshoi ïa ki khun jong me. Jisu ba ïeit, ai ka bor jong me nang wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor, ai bor, ai bor. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la ai ïa ngi ka jingim bathymmai ha U Mynsiem lyngba ka jingmihpat U Khrist jong me. To ïarap ïa ngi ban pynkhlaiñ ïa kane ka jingim ha ngi da kaba ïeit hok iwei ïa iwei pat. Ngi pan ïa kane da u Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïa leit suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Haleluia, haleluia. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Haleluia, haleluia. Ko hynmen ko para, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi shaphang ka program kaban sa ai nangne na ka center. Ha naduh 27 tarik ngin sdang ïa ka novena Pentecost bad ngin ai live naduh 7 baje bad ngi la pynbeit mynne mynshuwa, hynrei shiteng naduh 7 baje don ka jingïalap ïa ka ktien U Trai bad ka jingduwai kyrpang ha U Mynsiem Bakhuid haduh 4 tarik. 4 tarik ka don ka jingpeit miet Pentecost naduh 8 baje haduh 11 baje mynmiet bad ka don ruh ka Mass Bakhuid bad ka jingmane sakramen kyrpang. Kumjuh ruh ha ka sngi U Trai Pentecost ka long ka convention Pentecost ha ka 5 tarik bad kito kiba kwah ban wan shim bynta kata ka convention phi lah ban wan shim bynta naduh 9 baje. Bad kumjuh ruh ïa ka jingpeit miet. U Trai un kyrkhu, un pynshlei ïa phi baroh ha kane ka aïom jong U Mynsiem Bakhuid. Shim jingrwai na ka nombar 251. 251. Shim ki angel, shim ki riewkhuid, kmie U Jisu ko Kmie Bakhuid. Sngap jingpyrta, sngap ki jingud, rate sotti ngi ud ngi ïam, rate sotti ngi ud ngi ïam. Kmie ba sngewsih, kmie ka jingtngen, ha ka jingpynah U Khun Phaïeng, duwai lem ïa ngi, ai ka jingtngen, rate ïa ngi, ngi ïa kyrpad, rate ïa ngi ngi ïakyrpad. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.